Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penkra Boklen Kharjarin haba juba bi ka jinkali uba Pius Marwen ka to ka HDC ka dan em ka jitmu ban IT ka surak na wa ka ji shenot nger sha ka PWD long mana kalian jong ka council ka namla ban IT shikiwe ye ka jingdan jing em Henry kan ai ka no objection certificate lada ki dan ki bala ban maraman ya ka surak ha ka te ka jaka kumba kalong menta ka te ka surak na wa ka ji shenot nger ka dan arhui kilometer bagi senang ki badan kam ya ka surak ki dan haduk khatway tali laong baka sarkar kalapan rumi ka skim PMGSY ka basaw ban 10 kilometer ya ka te ka surak